dear friends. Ni yang subhai sia sesisian makabangi la lawan taus kuni kawai sakane ko bega jingrai. Kade ka jingrai ka bangi thau la jong mangi kade original song. Baka kertang jong kade jingrai kade kindet ben real perthai ha ko khuan ba yet. Ka jingmu jong kani ka jingrai ka mot ba ka thau ni ki breu manta ni mat ke jing so si trong new COVID-19 de na kadao bangi bo dien no uble jungi sedien but ba uble ula the da jing bitar jong u yani kine baro te ka jing rain ka long kome Georgia.